Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barop sampai ya ka batisi TV bat ni piang sebai pi shaki Khubor kimat. Ini paswa shaki Khubor na Kylleng ki benta chong ka Jylla. Kinong rap chong ka shnong la pangam kila pen pau ya ka jings ngosi ba kimshim la yo ala ban leit rap. Da ka basuk ha ka khatsau tri Jymmang aja pun riu shaki lengkha ki badan shajan ka shnong tapan ka ba ki shong ki karbi. Wat hadian ba ka sarkar kala pha yi ki perton pulit ban senran ya kinong rap shakadi ka shnong. Ka Director General of Police ka Jylla ka kong Aida Shisha Nongrang ha ka khatsau tri Jymmang araja pun riu. Kalau ong bakat nat pulit ru kala shimkhia ya ka jingpin singau jong kinong rap jong kasnong lapangam. But ong ru ba ka jing ka ba kala pin singau hau sembut menjerang ba ka Jylla ubas nya bhalang thar kalong ka ba shong nia. Ka kong khamti lut lingdo ka we ni kinong rap ha ka shnong lapangam kala pin pau ya ka jing singau si ba kum kanong rap kam yo lat satya ban leit rap hadu mentamne namar ka jing khangla jong ki karbi ki basa hatapan. Ki pulit jong ke East Giant Hills District la pelong ya ka jing talasi ya ki kali ha ka khatlai Tarik Jymmang arja pun riu. Ha ka por kumba arsteng minstem bat kila badru ya ka we ka kali ka bakit hadu laipo hajar tali ki explosive detonators ni ki tiar Pyrthei ha ka shnong umkyang East Giant Hills. Menjerang ba ka Jylla konrat kong ka sangma ha ka khatsau Tarik Jymmang aja pun riu. Ulai thu ba unsekren bat menjerang ba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma. Ban penstang biang ya ka jinga kran penben na ka banta ki riu tili ki jaka ki barang dan ha ka jinga ka jia ha pedeng ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam ha ka banta ka wat ka baar hadien balat hau ya ka sarkar ka bathmai ha ka Jylla Assam sawat ki nong bala kila shitam jur bala penkit no iki sha hospital hadien ba kila kempang kensan hadien ba kila deban bam ya ujur klau uba la suba ba udei uba longbi ya uba la shetlang bat ki wei pa ki jur klau ka balong bam ha ka jaka bala ka jongki ka badan ha ka than maulan ka wei ni ki shnong ka badan shaka than jong ka langpi West Khasi Hills District. Ki kunhun jong ki no hikai school but college deficit kila kentat bet haduk menta ban pediang ya ka Meghalaya non-government schools and colleges employee centralized fund scheme araja apun riu. Bar kila kentu ya ka sarkar bakan Pyrthei kamben ya ka pension scheme araja apulai but ya ka national pension scheme kapala penbena house nam araja apulai araja apusau. Ka sarkar kala IT kendai pesan teli ki kali ki bapero naduk ki bos haduk ki kali rit. Syakatrat pulit bakin Pyrthei kam haki district bapero jong ka Jylla. Kadang baki pulit kin klan haka rukam Tarik kam ka jongki. Ki nong shong shnong jong ka shnong dait stong haka khatsau Tarik Jymmang araja pun riu. Kila pha ada ka jingtho syaka Meghalaya State Pollution Control Board. Ban pau ya ka jing persha ka bajur ya ka jing terwa banti ya umaushun ha ulum serman da ka Shri Cement Private Limited. Bat bandawaru badai ban pensange no mador ya ka jing pensangau pat ba lani ka public hearing ka bala bu ban pelong ha ka arpu ar Tarik Jymmang araja pun riu bat ban pendam no shisendan ya ka ni ka jing terwa. Hadien ba ka sarkar kala khangi kali he ban ya ding ba ka jingking dam sat hapung umiam. Ka sarkar Jylla ring ba ka tanat PWD ha ka khatlai Tarik Jymmang aja pun riu kala pli pat ba ya ka surok umiam bypass but ya ka jingking ka barang shudap shna thamai ka ba penyaso na ka shnong dong sder sha surok ba GS road khamhaneng ka jingking dam sat ha ka jinglut ka bakot arpulai klur tingka ya ka ba lamang pisa ling ba ka special assistance to state capital investment. MDC jong kalaban Mauprem constituency ba Riki Shulai ha ka khatlai Tarik Jymmang aja pun riu la IT da ka jingtho hau menjerang ba ka Jylla konrat kong ka sangma ban pinbena kum ka singi shuti ya ka lungkho singi yam jong Reverend James Joy Mohan Nicholas Roy ubalong unong saindur ban pinyo ya ka 6th schedule ha ka Jylla Meghalaya bat shikiwe pa ki Jylla ka thansha tela mingi ba la shong la sa ki riulum. Menteri ka koi ka khia ka sarkar Jylla ba welan mi ki shilla ha ka khatlai Tarik Jymmang aja pun riu la pen pau ya ka jingsngo si halor ka jingsange ano ka National Testing Agency ya ka examine need hadien bakala don ka jinglai tu ki jingkli examine. Uwe na ki samla ya ka sports la bu jingkli ya menteri ka sarkar Jylla bakmi ya ka tanat sports and youth affairs ba welan mi ki shilla da ka ba ong ba hatu ki samla ya ka sports kin yo na em ya ka kam kumba ka sarkar kala kular.
Uniu samlau labu ya kani ka jingkili ha ka jingalang jong ki samla yele kai sports but menteri ka sarkar Jylla uba welan mi ki shilla ha ka jingpen kre ya ka national games ka ban selection ka balalong ha state convention center shillong ha ka khatlai tarik Jymmang aja punriu Shisngi hadian baga sarkar Jylla kalakular ye ki nongrab jong ka snong lapangap ban ajingada Nadu ka khatsau tarik Jymmang aja punriu anda kila hiar ban late rap Kylleng kha hendrei hadu ka por khat arbaji shiteng sngi kinong rap ka shang lapangap kibadan kumba arphong wat kimpat yo alat ban lech ki chakaram hadin ba superintendent of police jongka west giant hits ujakpal singh thanua ula batha ikinong rap ban apshwa na ka banta ban yakran pinbet ngothu jingmut bat ki pulit ka asam kiba shongtem haulum penthor Umenturang ba ka Jylla konrat kong kasangma ha ka khatsau tarik Jymmang aja punriu ula pinram jur ya ka jingsha siat yap jongki laingot kinong yalam balang baptis ha ka Jylla Manipur ba lokentu ru ya ka sarkar bat ikipat ba ka Jylla Manipur ban sange no mardor ya ka jing snam kini par kilongi Khubor na Kylleng ki benta jongkari ka jingling a manu ban shimti kum umenturang ba ka patmai ha ka Jylla Kerala kala bateng sah Delhi ha ka ba kinong yalam jongka seng congress kila pelong ya ka jingalang bat kinong trei bat kuntup ru bat ki parlok ki bai trelang hapo ka kunhun jongka UDF Shiposngi hadin bala penbena ya ka result jongka election sha ka yingdor bar thau ain ka congress kan sa penbena ya ukurtong jong umenturang ba patmai jongka Kerala ha ka sngi palai Hadin ka jingsha ram jong ka DMK ha ka election sha ka yingdor bar thau an jong ka Tamil Nadu matausnam arata punriu ki district secretary jong ka ni ka party kilai kundu ha ka sngi palai ha ka office rekam ha Chennai ban bishar bnya ya ka jingram jong ka seng bat ban pinthamai ru ye ki buit rekam jong ka party Umenturang ba abarim ka Tamil Nadu ubadeiru president jong ka DMK UMK Stalin wala penpau ya ka jingsngangu ya barok ki parlok kiba ay ya ka jinga trelang yakinong tre jong ka party but ikinong yalam jong ka secular progressive alliance da ka ba pinskam ba ka kunhun senrop kan beteng ya ka jinga lenti jong ka da ka jingsngo thu jingmut ha ka san hima sima watla kamshim la ban yo bat ya ka bor senshar ha ka ni ka kanti ka Bharatiya Janata Party kala pelong ya ka jingalang perkhat kam ka babnia hadian ba kamshim lala ban le bha ha ka election shaka ying dor bar thau an jong ka than Tamil Nadu mentausnam arja punriu ha ka ba ka ni ka party kala la ban job tang ka wei ka seat watla kala pinya khun yaki kertong ha ki arpunyau tli ki constituency da ka ba yatrelang bat ka AIADMK Upawan Kherau belong ru unong yalam barang ba jong ka seng congress ula sha token palat khatway kenta hagi pulit jongka Assam ha Guwahati crime branch ha ka bayade bat ka ujor ka bala mudui da ka Riniki Bhuyan Sarma ka bade ka kurim jong umenturang ba ka Jylla Ohimanta Biswa Sarma ka Federation of Resident Doctors Association kalai kundu yo menturang ba du kari Narendra Modi hadien ka jingpan sange ya ka examen need UG asa punriu kini kunhun kala boru santri kimat jingdawa bakanthub ya ka jingpan shitam ya baro kinong le kam bemman ki bron kiti kinong sat jingkli ki jakashon jingkli barki coaching institute menturang ba ka Himachal Pradesh Sukhwinder Singh Sukhu ula ong hakasngi palai ba ka sarkar jong u kala da ban shim yikilat kilanti ban penduna ya ka jing pulut phut ya ka pisa sarkar kanthum ban penduna ya ki pulit pahara bat ban pinchlori ki ba ban pinankam ya ki kali electric kini par kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei President ka United States Donald Trump but President ka China Xi Jinping la pelong ya ka jinga kren ha Beijing ha ka singi palai halor ka khai ka pateng ka jingher thma ka US but ka Israel persha ya ka Iran ka jingthmu da khol ka China ya ka Taiwan but halor ka technology President ka China Xi Jinping ulo ong ha ka singi palai ba ukhmi lenti ba usnam ala cha punriu unlong usnam ubadon ya ka history but usnam uba pauna but uba pli ya ka lenong ka bathmai ya ka jinga day hapre ka China but ka US President jong ka United States Donald Trump ulo ong ha ka singi palai ba ukhmi lenti ya ka jinga kran ka ba he but President ka China Xi Jinping ha ka jingle yu ka cha jong u shari China kumba san pukhnangut ki khna kilayap nila ban mansau ha Lebanon ha ka tayo ka baladem watla kadon ka jingate sosklar ban sange yasian ong ka United Nations Children's Fund ka ba maham ru ya ka jingshakta ka jingmo jibberkhat jongki khna barki samla
Kinong ai jingarap jong ka United Nations kilai thu ya ka jing thambor ka bashir khai na du ka ski ublei kala ja ha ka wei ka dong ha sorba port of prince jong ka nong ba hiti ka United Arab Emirates kala kanta ya ki Khubor ki bai thu ba ministry rang ba du jong ka Israel u Benjamin Netanyahu ula lej sha ka ni kari da ka bakdo ba ki Khubor ki bakam ba ka UAE kala pediang yang ministry rang ba du jong ka Israel lani ya ki nu kinong mikmat shipai jong ka Israel kidai ki balam ler ki menteri katat kambari bat ki he nong mikmat na ki ri ki balong rekhot bat ki ri ki bay trelang bat ka BRICS ki lawan poi ha Bharat mandapam ha New Delhi ha kasngi palai na ka banta ka jingalang jong ki menteri katat kambari jong ka BRICS ya ka bala pelong ha ka ni kari India we riu pat ba la sha Punjab club bat arngut ki we pat kila sha penjar ngai ha ki shipai ka Pakistan ha Balochistan la pentip ka seng ka bakmi ya ka hok long briman briu ha kasngi balang Tigitu kilang ki Khubor hai ki mat ki mat mantasi kublai